foe, these brothers my guys. Know that we fly, know that they ride or die. Karkhana coke shna be-aiñ iba don hapoh East Jaintia Hills mynta i la sdang ban shah pynpdung. Ka coke kaba nyngkong ban shah pynpdung dei ka Halari Coke Factory kaba don ha Umkhe ha ki thaiñ Sutnga. U DC ka East Jaintia Hills u Abhilash Baranwal u la pyntip ba mynta ka sngi la shah pynpdung ka pra ïa ki karkhana coke kiba shna be-aiñ hapoh ka district. Bad yn sa pynpdung ruh sa 34 tylli ki coke kiba don hapoh ka district.